Halo para mga ranking nga aku play World Environment Day na kam tajong pi. Iway baro kiba rakhe ya kane kesngi kum kesngi ban penne mariang. De ngadon sene menta kesngi bangin yo ban ya tung ding nang ta ban yo ruban pen khu ya ki katu kan ni ki ten riding. De aku play na kam tajong pi iway baro ngits kem ba pen ya le ba pen sumar ba ya ki ding ki sich bangi de ban penne ya ka mariang kat ni kalong ka ba itanat ladangin pej ya ka jinglong jong ka mariang ka ba ublei ulai kerpang na ka banta jongi ukun benriu ka ba kam tam mangi senong kendong ngio pahu ya ka oksigen mdei kum ha ki jaka ki balong sor ki balong nongba ki ba hab ban wan mi ban me na kitu ki nongba ki bala jabo ki bala jaklia kale air ban wan shene spo rilum khasi ka jongi ban yo mat ya kal air ka ba khoj ya ka oksigen ka ba ah, bun kerhai ka bangila ban yo ka bangila ban yo free klam don kanu kajing thit klam don kanu kajing penlut sbai te hendrai kalong ba le se kan sapoi kapor ka bangi hab ban thit ka bangi hab ban penlut ya kapisa ketingka gajungi tang na kamenta ka jingdon kam ya ka oksigen wat hai plau yeng jongi lane ha ka yeng kasam ka jongi ha ka family ka jongi ka ba shi compound yeng ka jongi nge hab ban don kam ban thit ya ka oksigen te kumta khnang ban like na kata ngidei ban sumar ngidei ban ya ka mariang ngidei ban penbha ya ka ngidei ban sumar ya ka hakar kom kabadei kat ni ka jing itanat kabau play ulai kerpang na kabanta jongi kumta kadai na kamta jongi bangin penne pensa ya kamei mariang manga irangki sach sinpat kasngi kabasuk kabakmen na kabanta kane kajing rakhe ban penne ya kamariang kublai shibun